bangin bakata ki long ying long sem ki jing ki scam hang baka don ke jinge su thu jingmot apre ukpa gi khon ka kmi gi khon bat gi khon bangin la ban yo e ka long ying long sem ka ba khlan ka ba itana kamdi ka ba kut tang bangin shele election i kwa ban te ga chai man riu ban te ga chai bring idon ka man te na du ki long ying long sem dem dang yo i ki long ying long sem ki ba khlan ki ba scam ki ba don akor ki ba don burom nginam la ban yo e ki emlang salang ka ba scam ka ba don akor ka ba don burom kata ka syong lingba ka sensar ka khara ka bangingi bu thong kum gi nongelam bangin onra lingba the voice of the people party o ki pat babi pinha panya lingba ki jing tinju hagini ki kindiat snem kita ki jing tinju ki banwan hagi rukom ki ba fair haga jingem ga jumpi kiba teng philawan snow artetin no penwan yang ni linti ka phila jet ban ai ka jingershan yangi ka voice of the people party shibun giban penartetin syapang uba arden shibun giban penartetin syapang ka voice of the people party rekom ki nongelam ni snow tho o ka long shisha ka ba e yiki ba bakin shu shania tli hangi menta namar yo kilong kumju ne kiniru yo kiniru ki shupen bit ne tam dra don le nong pensoi kinong pensu tu bakla ritang gawai ke bangi don ban kerpat kalong pila ban arteti ni pila ban numpat shania telingi ritang gawai ke bangi ngi don ban kentu kalong wat numpat kentai kat bab 4% yangi kum kinong elam bangi nyo ban bat ya kata ke bor sorkar hagan ni ke jela ke ju bat ngi de tips kamiru bagi pajba onda kila dak ban persang ini onda kila ai kita ka boring ini bangin sensar kin benut balai bagani ka jingkala kawan dirpor lesi larakan jenderalawan sanchi pos ngam menchwa kariji kan jenderalong de kumui pat dan rei compare wat larang nyempat la ban wanra ya kata ka jingkala yang mentahi kumangi community kumge banget inget pakai AK barok ke syong haga jingpenia kapor ka jong ublei wangi ni syakri haga por ka jong wan ra ya kata ka jingkala ka bangi community ka don kami ngi namar kata bangin yaisha bangin yang scam ati pini kendo shibon ki jinge namar kini kita ki nong mikmat ki jingi menta keleng hama ki pat ba ki sedang ban let ban wat ya kita ban let ban don kam ban let wat bani kendo iki yang kini cutu pra se wah mangani pila ijit pra ndai ki klet bagi kini ki syakri ki mapi pila jit kiwan ban kerpat ye pi hausnam arhulai ling bagi ketin jali jom ki jongki bagin syakri ye pi upai ba nagam tagi santli ki snam ki klet bagi digi syakri jong pi upai ba ki peni kata ka jing pitar ka jongki ki persang ban muslia ka hok lai lut jongpi kadai ka hok lai lut jongpi ba pin jit yau nunu briu lani yang nunu ka briu pakin long ki nomi kmat ki syakri jongpi lani yang nunu ka party bang ngatip ka jing jit ka jing ipat ba agari kasi jantia agari election MP kamne ka jing jit ka jing shongshit ka jing jit ka ba pin song nomrim ka jing jit ka larai rangba baka tanga jingjit kamdi barong tang sipor nri ka banyai tap hadu bangini yo ya kata kapor baka nuan kata ka jingla nagam tagi kun kikti tenamar kata ai bi tai arsnem laisnem I jinge e bangini kendo innum penki ya kata kan nongrim ka scam ka jingi kumbalong kinong rap ama kilai ban rap kinhaban sha shitom me ka jing shit jangasngi kaban sha egal area slap